Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Ki Nongkhap Shniuh jong katany oper Shillong kila pun sngowi ki Ïing ba ki yakendo na kadaw ka Ïing khangdam na ba marsin khangdam ki dai maki ki ba sha akta ningkong haba yakren ba president jong ka association ki Nongkhap Shniuh ha mer oper Shillong uba bi karbut na uli yatho ba ha usnem 8000 arpho kila khangi ki dukan jong ki kumba saw banai namar ba ka don ka lockdown bat tang ban khlle ya ka ba kila do ha usnem 8000 arpho ru kimpat yo lawan biang sa ka lockdown bat kani ka bo Ïing yaki na ba ki embet thik tang na kani ka kam ka baki jutrei bat kim nang shu ban trei de ki wei pat ki kamru uli tho ba wala ka don ka lockdown ru ki Nongkhap Shniuh ki hap ban Siew bat ya ka bai wai dukan bat nalor ka bai wai dukan kin hap ban Siew se ya ka bai wai Ïing namar bon ki ba shushong Ïing wai uniu nong elam ka kunhon ki Nongkhap Shniuh ulaong bahado mentaru kimpat yo Jynjar na ka sarkar bat ki babon ki long Ïing ki don hapadeng ka Ïing namar babon ki Nongkhap Shniuh ki don hapadeng ka Ïing ka seng FKJ GP Upper Shillong Circle hapo ka Ïing lam jong President jong ka uba kit bok lang nong plang kilalat ban a Jynjar de ki marbam shakini ki Nongkhap Shniuh Komisi yang gosong kia nyema apa sibun dari tuliang ini singai buret jumi sampai dah penting bonta senang ba kilak ban pernah penbiang saya yang exam bat nangwa ilu ban ai ke sepri ba khamha nang ni skmat kum kaseng jun khap Shniuh po juga melihat opor Shillong ngap dong ba nilon ke Ïing ko krau ha ka bangi kendo men sem arjar pho baru sem arjar arkoiro dia sem arjar arkoiro o sem arjar pho ni kendo sport ke Ïing ki ba lon shop uri uklam hapo juga jela jungi pada po gari ke jungi ru ha ke por ngi kum kaseng juga melihat opor Shillong la ai je trelang ye ka sarkar di khamna don lo ka jing khojong men sem ni ka lo ka bani kan persha ye ka sarkar jungi tinggi keseng juga melihat opor Shillong ile tresito mereka ke sarkar jungi ka por te ko magalong ni iba manta usnam ru arjar arpuwei ke ju ka Ïing ka bangi kendo ke ju Ïing ba kendo kum kaseng mat kum kari ke jungi kum ke jela jungi te ka ju ka por ni iba kan ke sarkar jungi kan ke sarkar ka batrei bha ka sarkar bo pe ka khmi na ka banta ka bah kamian jong kari bak jai don rio jungi tingi Shisha ba ka sarkar khamla shong thai ka ru mantaru tingi iba ngi kum kaseng bat kiwei pat ki seng ngap nong ki biarap ki agi kersian ke sarkar tingi ngi iba ka sarkar ke khamla shong thai ka ru ni ka por ke ya shri shrom bat ka pe ke khmi na ka banta ka bah kamian jong ki shong shnong manam te gari ke jala ka jungi tingiru ka por ni agi kersian ye ka sarkar barba te ko magalong ngiron na ka jong ka Ïing kum kaseng ni dei ki Nongkhap Shniuh ki ba ngidon tanggawi ke kam ngalap dong tanggawi ke kam ka bangi tre mentala khatsan snam la arfu snam gidon ki member ki khot jungi bla tre khatsan snam arfu snam ki ba tre ni ke kam ti ko magalong menta ni la sange daru sum snam ki tu ki sabnai sanbnai ni khmiyo sho ba ngin ye khap Shniuh ti ka jingdo ko khrau hanam ta jungi ti ko magalong ki dukan ki de ke bangi shuai ki dukan ki bangi shuai ki try dukan ko pli ke mola awan map ki bai dukan ki jungi makiru ki aptang ta itu ki aptang itu I kam ti kimla ban map ki bai dukan jungi ti ko molong ki Ïing ki bangi shong ru ki ran ki member ki khot ki jungi lompat don ni ke Ïing jong ti ko makalong ki lang shong wai ti ngi ya kedua ki member ki khot ki ba ko seng nya thu I lagi jungi Ïing mat ki Ïing jungi bangi kedua menta pan sum snam ti ko makalong ka ba men sum snam ka bangi adu ni pa yo ban clear ru menta bani khamiyo I ka bangi adu ti men ol snam ru ka long kum jua kawan kum jua I ka jingdo ka jungi ka bangi adu ni pa yo ru menta ru ti ko makalong ni lai trai ni kam kata ko mo fi khatsan snam arfu snam te menta ni prashang ni ki kam ni sungla asyu ban trai di ki kam mat ki no ai kam ro ka bangi ni prashang manwat kam kimla ban ai kam ni marba ni ngimnang menteri ki kam ko bagi trai mat ki ro kimnang menteri kam ko bangi trai mangi mar ko mangi ngila ai kershan ki sarkar ti ka sarkaru kan kershan la mengi kenya ro mengi ti ko magalong menta ni ba ka jingdo kam dei tangi seng ga jungi hare ya boro ka daru ka jingdo ba khra ram tai ba belas ngi na ka banta ki babelas ni ki babala mestep ki baba menmiet ke moong ti kam kta tayang ba ingi lakta ya boro ti ngamun menong ba ka sarkar kalong kum ka kemi mar kum pa
ni kerpat ba kin pai khmat kin petlem yangi kumanga pensungoi pi menta ba mensem ki dangdon ki wei pat ki bawan menyerap na ko menta ki baduk ki bajinjar ki bakerdo ki babalasngi ki babala mensep pamenmet ki bayo ki jerap mensem na ki wei pat ki na ki wei pat ki seng halang le sing labrong na ki wei kin huan na ki riushimen ki kumakalong mensem ni kamayo ikilat ki jerap mat na kaleng suar karu menta usnem iba kamdan dono ka Jynjar ki Shniuh ki thau jingi nam ta ki duk ki sup ki benar ki Shniuh ki thau jingi te ko maklong menta ni kerpat ni kentui ke sarkar ba kan pet khmat lang ini kan sus na ilam ini ba kan pli kilat kan ti ini ba kumno bang iru ngila ban yo ban perenkam ban melalam kumayo bala ki wei pan tingi kum kaseng ha ji opor nyimtiep sakat no penai ba kadang don kolok dau nyimtiep sakat no penai kolok dau kadang don tingi I menta ha ko khobor ba kila na extend Shisha ia lockdown tingi ni perkhat menta ngin perkhat ni na yo ke jingai ko buan ni ka bangi kan dua menta la kalong hapisa tingka la kalong hakat ke yo ni khumna tri shu khumna bala shu ka bani kong nga bakin phakang ka dikutkan khap Shniuh ka bani kong nga ka dikutkan khap Shniuh ka bakin phakang te ko kalong menta ni so tho ba nimla barung man mi sekiwi kishnong te ban yeli khap Shniuh aki customer marwa ki customer ki shapting ki government nirung shapting ya ka sarkar yo ba ngi ngilik men khap Shniuh sistai yo ba ki shabat ngi yo ba syakam ngi yo ba syashim action ni ka seng ka jungi ti ko magalong ni ka seng la itu de ka sarkar ka di ka seng la register kalong nga ba ka juga por ti ka seng la don ni ka hok ban dawa ne ban kran ne ban pon ki don kam na ka sarkar nya ko ba ko magla asya iki ki wei ki dukan menta ba kim pli na kalong ki than ni gendong na kalong po sor ti ko ka juga por iki dukan khap Shniuh i kerpat ba kan thano gila ganti barkat penjun surro juga por kala ban phapli no ini tang le si stayo le si gila khambiang ya ban chupa khang ba ini sebab ti kamni ka basuk ini ban chupa khang i dukan kamni ka basuk ini ban shubu gendon ba mbet ban khap Shniuh kambet ini dan mar katang ikentui ka sarkar ba kan pe khmat lam ini